Ïam kthang kane ka longkmie bad ka la ong ba u lok jong nga u la shah siat ïap. Ki seng lehnoh ki nongpynïap briew ba shyrkhei hapoh Jammu and Kashmir. Katkum kane ka khubor la ong ba haduh 26 ngut ki briew ki la ïap bad 17 ngut ki la mynsaw jur haba ki suba lehnoh ki la siat ïa ki nongwan jngohkai ba la tip kum ki tourist ha ki thaiñ Jammu and Kashmir jong ka India. Ong ki pulit, kaba dei ka jingshah thombor kaba shyrkhei tam ha kine ki 20 snem kiba la dep. Ka jingshah thombor ki paidbah kum kita ki nongjngohkai pyrthei lane ki tourist ha ki lehnoh hapoh Pahalgam, hapoh Jammu and Kashmir, ka dei ka jingshah thombor kaba shyrkhei ha kaba ki nongjngohkai pyrthei ha katei ka jaka haduh 26 ngut ki la shah pynïap. Katto katne ki nongwan jngohkai pyrthei ruh ki la mynsaw jur. Ki lehnoh ki la hiar thma ïa kynhun ki nongjngohkai pyrthei kiba wan jngohkai ïa ka kshaid Baisaran hapoh Pahalgam hapoh Jammu and Kashmir, la ïathuh ki heh sorkar. Katkum ki jingtip ba nyngkong, ki briew kiba don suloi ki bym lah ban ithuh ki la siat ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba leit ban ïaid kjat. U Narendra Modi, u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u la hiar na Delhi mynta ka step hadien ba la pynlyngkot ïa ka jingleit jngoh jong u shapoh Saudi Arabia na ka bynta ka jingthombor jong ki lehnoh hapoh Pahalgam. Un pynlong ruh ïa ka jingïalang ba kyrkieh bad ka kynhun myntri mynta ka sngi halor katei ka bynta. Katkum ka jingong ki tnat wad bniah, ki lehnoh ki la wan na ka bynta katei ka jingshah thombor da ka jingpynkhreh kaba pura. Ki lehnoh ki la buh ïa ki pla ha ki tyrpeng jong ki kiba don ïa ki soh ba la tyrkhong, ki dawai bad ki tiar pyntip. Katei ka kynhun kaba don haduh san haduh hynriew ngut ki seng lehnoh ki la rieh tngen ha khlaw la katto katne por. Bad hadien kata, da ka jingïarap lang jong ki trai shnong jong katei ka thaiñ, ki la hiar thma ïa kitei ki nongjngohkai pyrthei. Bad lai saw ngut ki lehnoh ki la siat bteng khlem sangeh ïa ki AK-47 ki jong ki. Ar ngut ki kren ha ka ktien Pashto kaba dei napoh Pakistan, bad ar ngut ki dei ki trai shnong. Kine ki ar ngut ki lehnoh local ki dei napoh Bijbehara bad na Tral. Bad ar ngut na pdeng kitei ki lehnoh pat ki bat ïa ka kamera ban ring dur ïa baroh ki nongshah pynïap lane ïa baroh kitei ki tourist kiba ki la pynmynsaw bad ki la pynïap. Bad na ka liang u Home Minister jong ka ri India, kata u Amit Shah, ka la jong u la hiar sha katei ka jaka. Bad u la ong ruh da kine ki kyntien, da ka dohnud kaba khia, la ai burom khatduh ïa kiba khlad noh na kane ka jingshah thombor hapoh Pahalgam. Ka ri India kan ym sngap jar ïa ka jingtieng. Ki nongleh kam sniew jong kane ka jingshah thombor kaba shyrkhei kin ym lah lait. Bad na ka liang ka sorkar India ka la kular ruh ban ai jingïarap ïa kine ki longïing lane ki lanot kiba la ngat ha kane ka apot ka jingshah thombor ha kitei ki kynhun lehnoh.